Ka kitab ki Proberb, kalenong ka bashipaw, ki Proberb u Solomon. Ukhon u bustad, u penlong u khpa u bakmen, henry ukhon u babid, ulong ka jingkhia yala ka kami. Ki jingkin show ka jingbaman, kimpen mentoy ay, henry ka hop ka pelat na ka jingyap. Utray sya ya ka mensim jong ba hop pantangan, henry u shop no ya ka jingkwa jong baman. Ukeladuk utau batray da kakti ka ba alya, henry kakti u batray minon ka penrospa. Utau belum menliur ulong ukhon u bastad, henry utau ba yo thia haka ayam ot ulong ukhon u ba penleran. Ki jingkyrkhu gidon haka khle jong ba hop, henry ka jingle jubor ka tap ya ka shintur jong baman. Ka jingkan mau ya ba hop kalong bala kyrkhu, henry ka kerteng jong baman kan puot no. Ubastad aka do nur un bdiang yaki hukum, henry u riu biet blab blab un kulon. Utau bayat bed uyat scam, henry utau bayat pendor ya laki lenti on itu yo. Utau ba khaprip dalaka khmat u penlong ka jing snusi, henry u riu biet blab blab un kulon. Ka shinturu ba hok kalong ka pukri ka jingim, henry ka jingle jubor ka tap ya ka shintur jong paman. Ka jing shun ka penkendroy ya ka jing kajia, henry ka jing iet ka tap ya ka jing ringkang baro. Hakirim yang shintur jong ubadon ka jing snuthu jushem ka jing stan, henry uding sempat udon ya ka ingdong jong ubasuda ka jing shampang. Ki beri ki pestad ki kenshaw ya ka jing tip, henry ka shintur jong ubien kalong ka jing penjot ka bahajan. Ka spa jong ubaruspa kalong ka shnong ka baskem jong kajing penjot jong ki baduk long kajing kerjo jong ki. Kajing turay jong uba hop kalam sya kajing im, kajing mi jong baman sya kapop. Ulong hakalenti kajing im jar jar uba Sngap ya kajing sneng, henday utau belendet ya kajing sneng ubakla. Utau buburi ya kajing shun udon kirim yang shintur ki balam ler. Bat utau uba keren siar ulong uba piye. Hakajing bun ki Ktien om judu kajing ringkang, henry utau uba khang ya kirim yang shintur ule stan. Uthli jong uba hok ulong kum ka rupa bala kensai, ka dono jong uba man ka don kam tang kendiam. Kirim yang shintur jong uba hok ki besai ki babun, henry uba biej uyap namar ba kerdo jing shimpang. Ka jing kyrkhu utrai ka penruspa bat penlang ka jing smusi bat ka. Kalong kum kajing le smobha ya uba biet ban le baman, bat kum ta long kajing stad ya ubrio uba shampang. Kajing shepting jong baman kan man ngat hau, bat ya kajing kwa jong uba hok on ai. Habakal lang thari gayat uba man don shu, henry uba hok ulong ka nong rim ka pacunam. Kum ka sirka ya ki priat, bat kum ka tedem ya ki khmat, kum ta long uba jai pede ya kita ki bapha ya u. Kajing shepti yu utrai ka pen slam ya kisni, henry kisnem jong baman on pen lengkot. Kajing kermen jong ba hok kanong kajing kemen, henry kajing kemi lenti jong baman ka do no. Kalenti utrai kalong ka kot ka baskem ya ubabek, henry kalong kajing penjot ikinong kam ya ka bam hok. Ya uba hok anam pen ki lalo nonoru, henry ubaman unum ya shong hakari. Ka shintur uba hok ka pen mi ya kajing star, henry ya uthli uba mutlab on ot now. Kirim yang shintur jong uba hok hitip ke ka ban pediang hon, henry ka shintur uba man ka kren ya kajing mutlab.